megalayapost.news. Kakasi Sudan Union North Kasil District hapo ko jingilam ba Ferdinand Karkamni kum President baru samla James Itlamo pniang General Secretary rungkat kid khat mentagasngi kilalit bani kendu Sundan Yaw Abilash Baranwal Deputy Commissioner Kariboy District bani karan halor sibun ki kam ki be dei bat karoi kapar Hariboy District kam tam kum kaseng kala aga jingero UDC Kariboy baki kampan roy bakaseng kala dawa hakis 16 no kum ka jingdon ki street line ki foot over bridge bat ki wei kala sedang ban urlong hagani ka district haba crunch kilat pathai kubor nakaliang ba Ferdinand Karkamni ong bakum kaseng kala ka jingero UDC ubala shim kya ya kani ka kam kumba kaseng kala ajing mut banbu ya ka jingsha ha surok ba bat kani ka kam menta kala ya cha cha hagani ka ju kasngi nakaliang kaseng kala pan kuburam Sundan Yaw Abilash Baranwal halor ki jingsha kuri jong u ya ka district bat ubala pan kre apartment ta ban mi no pan lechim ti pat kum DC ka East Castle District ka ji kendo DC ka dei halor ka jingshim kya jong kumba phi la yat lang mat gi ka ke suyo jong ka district Riboy ki jingmat jingdawa jungi nadu kiski bapli ya ketika tollgate adu bagi tho ya sti saka National Highway Authority of India buat kini kisnem ki balalek kumba pilai ki jingdawa jungi kalong ya ka foot over bridge amta ki nong ya kijat nong nangwan la ki pedestrian yoi ya ka jing simkhia jong leu DC buat ngilayo ban pendulong nadu nate po molin mokhan kaba kilas tang machna yo foundation hangtai but kunjuru kalong ba kaji kendu UDC kalong bagin follow up ya kini ki we part ki ba ngilabu ki dawa kumgila sedang hi ngiyoi ya kam ba klaya khmat ya kajing sniu jok surok ki thliu kisar ki badan klayo ban pendep ban repair no bar khoit but kunjuru ya kajing longdum ya kani kelenti hadin la poi ka janmet te ngilaju ai jumut ban bu ki floodlight hendrai kaji ya ya keren hati por kala poisha bagin bu ki street light je komo phi menta nadu na po joroban shadu shanisha nongpo hadu sha umiam badan hi kana National Highway 6 ka ba peniat kana ka bill operate transfer ka layak shmat bat shen ngin sa yo no ya ka shai hane po sor nongpo ka sor umsning ka sor bornihat bat kumju kiwi kishnong du rek bodokam kalong hne ba kumdong ini pembet pat bersiu ya kabelait te habangi kudu pat bisiru ni ai jumut ba nakaliang jong kini kishnong githau ba kinpet ya ka jilut jiksap handai kai ka jing ai jumut chungi galong ba kat mentahi kumba ngila yat lemba jong ane ka project ka bala sedang ire surok na ruksnam aja khalai haba nakaliang ka DC office ka IT no ire ka jaka ya kana yo di usurok sya ka National Highway Authority of India yo ba hane ka agreement ka don license ban snai ni surok hadin ka license kata ba ong bel hadin kata khanyos nem ban lum ya ka kajna la ni ka te tollgate ka bade ka operate te hadin kata pat habl adap thik ar postem ka bot lai ba khanyos nem ar postem ka de bing ki fine pat sya ka state government ha ka ba ngi ki knowledge nang wan la ni kilometers khamtam e la ki bade nabat wan nabar la ni khamtam e ya ngi traisnong gimdon kamshu ban siu namar ka jing yate agreement kala kot no hanrei habang UI pat ha jingdon jokane khanyus dem banbu ka tollgate ni penso UDC ban pha ya ka National Highway Authority of India hi kan penbei ya ka jinglu siu ya ka bai banai la de ka bai light laman la u banai jokini ki area ki babu ini street te ya kan ka bentaru ngilaya ya slok pha ya fliu jumut pha banaliang jogi kum ban kai bangila keren kai bangila penbei ya ka kam ngin sa follow up yang la ne ngin budin yang how DC thamai pan lemba ding la kumbangin ai da ka jingtho bukan long ka pasuk yangi bangin budin na usnem po usnem te habede bat kani ka football bridge ni sotho ya jing patai DC amar gidon kini ki stretch hangne ki ba kini ki wire light na po DC na po MCL ki tungkho bat kini football bridge halada pen kerja kane kadon ka julu juksap te ya ka ka bangila ya penbet lang DC galong ba kai ka ba dei ka banong kame ini football bridge pendon kumanong po di arteli ha borni hapo arkomer komtade hapo umsning hapo moleng mokhan kanlong ke igi banong kam bangi jet ya kicaka ban light na kini ke wire jong ka MCL namar lagi ingat aki wire jong MCL kinbun gi jing lut aban penria ini ki post la ni ki wire rela nak don pat kiba ngimla syu ban mla syu ban pendu ya ka jing lut jiksap ka ba naliang jong DC pat une ba bedamenta usa Abilash Baranwal
but umju ru bersawan thmai ru kun se penbet ka we ka joint inspection ban lang ban ngi KSU kan hai bat ka DC office bangin penbet kumno pat bangin penmi ya kata ka julut jisep la ka long di ki company ban be la ne kan long da kan hai ba siu juluksan te ya kan ru ngi kwa hi ba ngin budin ka por support namar ngi sotho ba kan ka jing tre kamstat jong kan ka por manta kan ka jik simkhian jong le DC hi namar ba ke ek sthi bagi tho oxtam arja posan ka unaliang judu DC hi ngi yo ka sthi reply hai ki banai Oktober November ban kaliang jong ka nahai lomba u project director jong ka nahai ula pha ya sthi sangi ka sang hau khanyo tarik u December but ngiyo I haktu jing tho la ai ngi ba hapo ru banai ngi pendep ya kam but ngiyo I ba khanyo tarik jong u banai June kan selong shi banai bandap but hinre ngiyo I ba ka jitre ka kam state hinre ngi ong ba ka jitre ka state la ne ka adep boro hinre ka ne jitre boro kadang long tang kumba 4% ni jadi kini ki badang sa 4% kini ai buden ban pendap ban kanlong ka jing mentoi jong pai ba nong lek nongwan kam tam he habang yo I ya kan ka jing don jong ka surok menta ki nong lek nongwan ki bro ki banabar ki ai ka jiro nomor ka di surok ka ba itna tam bat ka belong well maintained bat menta la mi snake ki foot over bridge la mi sini ki light dan ki street light kalong ka jing pentenat ya ka dong la ne ka thain boi ka jungi te kata diga wei ga jimuntoi but ngimdi ban penduk jimuntoi pat elede namar ba kane ka surok kade ga bagi hapsiu dak hajna takadaw ka e bangi long habang yong bel BOT project kambot bangi de ban yo ru ya ga jimuntoi jong pai ba no snong namar ba kambon nadu pa POE pasdang jong le surok ki jing accident ki babon pha henre menta hadin kini ki snap ga balet yo I ba ka jing accident ka kham tuna te kita ke balong bangi yo ya kane ka development kade balong kumju lang ka jiat kat kum ki kendon an jong ki wik snong ki basa hani ki surok bot kumju lang bengi tre laliang juki ki suru ki kwa ba u naliang ju DC hei kam gi penpau kam dei ka sur ka jogi hende ka dei sur jong pai ba bat naliang DC ngi I ba utre u ula tre hok bat ngi so bendot ru namar ba mentau singi wan ai bat ka jain rendia ngi ai bat ka wi ka memento sa jikan mau namar ba kane kan long ka tayu ba khadu yu ba un limi no panane ka district riboi jungi bat un long no kum DC batmai jong ka East Kasil district te ni dop daga jing sokmen habang ni lio ni telang batu hang ki asnem duna ye hendrai ka e bat ba don kame kalong naliang jong DC hi badon menta kan ka team berkhot kan bu ya ka jikarpat ya ka KSU ka bu bakine ki development ki bagi bu menta kadai namta ka suk ka shan jong ka srok ka menta badon bat kalong ru ka jimuntoi habang yo srok kadai jimuntoi ru namta ki pai ba nong lek nongwan kulish pun Megalayapost.news